nak jingle ikendu kinong hikai ga North Eastern Hill University nehu bakantop ga North Eastern Hill University Teachers Association bat ka Meghalaya Tribal Teachers Association ya ulat ka jela dang hai kini khindiat segi beladam ban phat tuklar halor ka chigi khi shathan baklembu por dak samla puli ka skol ba ki badawa bo Professor Prof Shankar Shukla ude ban her nak chuki Vice Chancellor layo jingtep banakaliang ka office tray kam ulat kala pha dak shithi ka association ban pan jing shai lor ki kambi an ki ba vc lale ba dia kan la pentep do president kan huta u Professor Lakhon kama haba pentep ye kan shi lat pathai khubor u Professor Lakhon kama loong banakaliang ka association ka dep ban pha dak shithi shi ulat ban pedi boro ki kambi an ki ba new vc lale nadu bulo shimti ka kam dak ba pen pau ka chikno jingki kam dei tang kum ka chikno thala hanrei ka badon da kisakhi sabut lor ka taw laong bo Vice Chancellor la Pynkheiñ amtang i Kyndon ga university hanrei wat ya Riti Synshar kari India dak ba ong ba unibrio an hab ban Weng Beit dagalong gumno ru ngila dep ai ka sithi ngila batai lun ka sithi bangi address be so lat ka jalla u chief rector jong ka nehu ngila batai ki kam jabo bo le ki mat jan khatsau khasan tele gidan la batai lun mde tangata ngila ai lut ki copy jong kini ki sithi bangila ju tho shaka president ki sithi bangila ju tho shaka Ministry of Education ki sithi bangila tho shaka National Commission for Scheduled Tribe bar khoi tu ki copy ngila ai lang hakata ka sithi jolat ba un pule un sotho ba kane ka jingkno jongi kamde ka jingkno thala hanrei ngidon ka sabut ngidon ki ka detail account ko mingila ban ong baki e ki kam sni ulale nado munchim snam kata ngila da batai ngathrai ya ga jing pet jongal ese habangila ai kata ka sithi ngila ai da ko ba e khaddo ha kata ka sithi ngi ong uniu breu umlong fit ban song hane number lapen khainlut yaki an jong ka nehu lapen khainlut yaka an jong ka UGC lapen khainlut yaka an jong ka jingthong kam thung jam jong ki central government bor khoj umde tangata ulapan khenru ka constitution yang ka re India kumuni ubore umde mensyong hakane ka syuki u hab e no ka syuki kumno pi Weng yu katangim tep harai ngi ong pi depan Weng be yu nakane ka umla barung syu hakane katangila tho kadar hang tu maka resolution naliang jongi kum ka nehuta bat kameta we need removal of Prof Shankar Shukla from nehu katangi dawa ngiong visible means kono ko lat pa piwat ka song hapi harai ubre umde wan phashu apa kan ho habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ye ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya